Blay PUA yang subhai pi sekane ka Amen Faithful and True channel mat sekane ka Bible study series ke balai pusau lane ke jing ya kre pada jing ya duriap ya pule pinya ya ka Bible pada ke jing mut ki ba la tho ha ka Bible ya ke jing tho ki mut kumno bat yang subhai pi sekane ka jing ya kre ka jing ya duriap pat ka jing wat ya ka jing mut jong kit khot ha ka Bible pan yang subhai ya barok khot ki ba jus ngap ya kane ka channel bade kini ki video kini ki series beper na kane ki channel kam tam ya ki ba day ki member jong kane ka channel ki badon nyawut menta penganang pedang subhai ki ban salong member ru syakane ka channel but ngin yait menta ya lightly kiba ya dei bat kanika kitab Genesis jong ke jutang ke barim kebaningkong ke dei keba ni la penkut ha ka video ke baladep kata ke badai syapang ki kerubim bat ke jing tha ke jong blay lene ke jing bu ke jong blay yakin ki kerubim dengan yait mata yakin ke bentar beningkong benipet yakin ki lightly ki bentar ki bangin sa ya page ngin saya wat ngin saya pen ngam jeliu berkita kilong kini bentar ke beningkong ke di ka bangila ino ha ka video ke baladep pat kalong kene ublay ulah hukum ba enbu ya ki dur jong ki kerubim ki balong ki angel ha ka jaka bakhuj aneka sanctuary kebaduan ha ka pertai hato ka jing pedon kam ya kini kidur kalong persya ya ka hukum ke baar ka hukum ke bakang ya ka jing tau ya kidur ya ki bangi syam ha kitab Exodus kalong ke baar pau dukot sau batsan ka ba ublay lakang persya ba en tau dur lene ban daladap taudur ban mane ya kita blay lakang tingek bat ha ka kitab Deuteronomy ru kadon kalau ka pasau khat khatsan hadu arpau hato omdei baki dur jong ukun masih ksiar ke ba lapen hap ya ki Israel na ka jinga dei ka babha bodu blay ha Sinai hato omdei ban penrem ya baro kini kidur ke baarpat balai bu ublay syam lakhang yau adam bat ka im na ka jing laptop ke balai ke jing keli kalong ba u Paulus apostol ula tha ha ka city seki nong Rome kalong ka khatsan khatar hadu arpuwe hakani ula tha syapang ka jing Yasrim bat ka jing bom Yasrim jong wadam bat ukris ti ngapet yakine kijing Yasrim bat kijing bom Yasrim po lane ban ong u Adam ulong kum ukris bat u Adam long ya long kum ukris ti kini ki lightly ki aka ngipet ha kani ka video kani ka singi ti ngin pet ya kani ka baningkong ke bang lai ong mene bau blay ulah hukum ya kajing bu ya une udur jong ki kerubim ki balong ki angel kamut blay ulah hukum ban bu ya ka dur jong u angel ha ka jaka ke bakentang lane ka sanctuary ke badan ha ka pertai te kane hato kane ka jing punon kam ya kini kidur kalong persya ya ke hukum baar ke ba kang ya ke jing tau dur hato omdei ba ka dur jong kun masih ksiar ba utau dur la penhap ya kipat Israel na ke jing ya dei babha bat ublay ha kejat ulum Sinai hato omdei ban penrem ya barok ki jaidur namar bahangi pule ha ka kitab Exodus ngan pelit dekat Exodus kalau ke ba arpau dekat sau bat san bala tho kumne
Pin om thau blei thau yelade ne kadur jong ka ei ke badon haki beneng shalor. Ne ke badon haka khendau syapo. Ne ke badon haka hapok khendau. Pin om dem ne mane yaki. Namar banga u Yahweh ublei jong pi. Ngalong ublei ubadon hok bandawai jing it marway. Ngapen sitom ya ki ku na kabanta ki kam boman jong ki kpa ki isi yang wat hadu lai bat saupateng. Ublei ula penrem bat ula kang tang ya ki dur ki bala penon kam ban mane. Mut lada kano ka dur la thau da ubriu tang ba syam la mane. Kemud kata kam don kajinga day bat kini ki artli ki dekhot. Hakane ka kitab Exodus nong keba arpau dekhot sau bat san. Bat kitab Deuteronomy. Kitab Deuteronomy kalong keba sau dekhot khat san hadu arpau. Ti hani ngali asingo mene bangila pule. Ti kane kam don. Kane kam don. Hakajing ya penyahap empat kata ke baong ba ublei ulo pepak lene ulo bu ya tegidur jong ki cherubim bat ulo peta ba adam bat ke imkin mane syam ladon kum kata syam ladon kum kata kani ke dipanggil cherubim ngila pej akini ki ke video ke beladep ke badai hakalanong ke balai jong ke kitab Genesis. Ki kun Israel kila thau ya kun masik siar. Kum kebentar jong ke jing mane. Teka hang ne kadon ke jing per. Hang Exodus lai puar kot lai adu unriu. Ngi bagi kun Israel kila thau yo tu masik siar. Ude udur jong umasi. Pat kila mane. Pat kila mane. Ini pej ya kene ka long kebalai puar kitab Exodus long kebalai puar khat lai hadu unriu ini pej kumno lajia hangto kumta ki pajba baro kila launo yaki khaila ki badon haki bat kila wanra yaki syau aron teulai sim yakaksiar kebadon hakakti jongki nang ta ula sain ban penlong dur yaka hakawei ketiar par ula thau upun masi kumta kila ya ong une ublei jongpi ko Israel ublawan ya lam ya pi nari Egypt balai hangne ublei syam las ngubha haba kila thau dur haba ma ur ubu ya udur kerubim par hangne rugini kun Israel kila thau dur yo masi namar ba hangne nila ya sngau ba kila ong kumne une ublei jong pi ko Israel ulo wanya lam ya pi nari Egypt ti une ublei kila ong ti ong utu ublei masih uyalam yaki nari Egypt ti nak tak ada ublei ula dom ula bitar hari lara ublei hi ula hukumi o Moses ban bu ya kidur jong ki kerubim halor kaket jing isnei kebadon halor ka senduk jong kejutang pat hadien ul hukum ru ban pendon kam yaki hak tempel jong Solomon lemba ke jing peta baul ai haus David shua ke jing yap jong u kumangi sem ha ka kitab benikong jong kitab chronicle ke benikong ya kanengi i dan kitab jing tok ken mau ke benikong ya ka ba ublei ul peta ha une David ya kebaan bu ita kidur paper ni pej kitab chronicle ke benikong dan kitab jing token mau ke benikong kalau nong keba arpu pra dekat kat kendai wingi pule ya kene kumne iwei ke jing token mau ke benikong kalau keba arpu pra dekat keba kat kendai ula pensai yakane baro kejentrei badai banle da kejen thok kum kanuksa kaba ulayo na utrai
kum kan uksa ba ulayo na utrai kalong ka ba sai ba ka jing khang kene ka jing khang ban thau dur ban mane ka dei tang yakidur bala penon kam hakum kata ka jing mane kumta kidur jong kiriu khoi hakabalang Katolik ke bangi yo i barabor haki yeng mane jong ki Katolik kim long ka jing pen ken ya ki kum jong ka jutang kumno phila ban keli ki Katolik ki mane ya ki riu khoi henrei ya ki dur jong ki long kum ki jing pen ken mau bakordor ya kidkhot jong kaying kasem jong blay kemut kapalang kumba ya kidur ngi paprin ya kidur bat ngibu ngi sa frame kalong kaju kejimut ken mau kumba ngibu ya kidur jong kibahiyeng hasem jong ngibu ngi snabha khamta me kidur jong imei ipa ngi dabu bha lene jong kadur na jingkentiu kurim ngibu bha ngi sa frame bha marba kini kilong kidak jong ke jing pen ken mau yangi ya kitu ki briu lene ya kano ke jing jia bat ki pen ken mau ru ba kilong sisa ki briu ki bala im ha kane ka perthei di kedur jong ki ru kui ru kalong ha kata kedur bat ki bala syakri bat ko hok ya ublei kata ris pang ki ru kui wat hapedeng ki jing bat ki jing jenjar jong ki kumju ru ki Katolik kim mane ya kidur jong Jisu ki mane ya Yesus Kristus uba im bat ubala mi pat ublei balong breu unong pen im bat unong siuspa upop lio bakhat lai ha ka siti sarai jungu ke pakerteng providentissimus Deus sapang ke jing pule ya ke jing tho bakoi ula batai baya ki kato kane ki nongrem ba kongsan ka jing tho ba khoi ka hikai ya ka jing sisa kinong tho bala prasad men sim kim bakala pat omla ban ong ba ka wei ka banta jong ka jing tho ka dei ka jing sisa pat ka wei pat kalong ka jing syukur te une upop lio bakhat lai la tho kalong ka ba bakala bat ka ba lakhang persya ban penduna ya ka jing prasad men sim tang hakikat to ka ne ki banta jong ke jing tho bakoi lane ban priang ba unong tho bakoi ubakala baro ki kitab ki ba kabalang ka priang kum ki ba khoi bat ki balong canonical la tholut da ke jing persat jong umen sim bakoi begini ki jing tho bakoi ki ba kabalang ka priang kiba lene ki kitab kiba kabalang kapriang but kibalong canonical mut kiba long ki list jong ki kitab kiba dei kiba yahab ban penlong bible kita yong ki jing tho kibalong canonical te kabalang kapriang ya kita but kalong kaba omla satya ba kano ka jing bakala kandon rengkat bat ke jing persat mensim wala tho une pop lio hakane ka siti sarai ke bakerteng providentissimus Deus namar kata lada ka Bible ka pen pau ba ublehi ulah hukum ban pendon kam ya ki dur jong ki kerubim ha ke jing mane jong ke jutang barim kalong ke jing hikai bakala ban ong badai ban penrem ya baro kidur kabaar kabanta kabaar mantai ladap spangki kerubim kebanuan kedai sapang kani ka jingle pop jong adam bat ka im pat kalong kani ke jingkeli balai ba ublei syem lakhang lat ya u adam bat ka im ban laptop ublei kat ublei balai syem lakhang lat ya u adam bat ka im bakinom laptop kajing ke ba shisha kam dei ka ba wanra lani ban penlong mrau
Kajing ke bai sisya kami nakamon balai lui jong ubreu. Om day kajing penbor, om day kajing lebor, om day kajing penlong rau yakiwei. Ublei ukwa abandon ki kun ki ba ya u da kamon ke balai lui. Wadla ki lepop. Ublei ula ban pendu no yakata kapop, lengba kajing yarap, lengba kajing ai ke ba kham krau jong kajing isnei kajong u. Upop liu ubakrau haba jubab yakane kajing kili, bad da ke ba kedeu syaka kitab jing start kalau nong ke ba ar dukat ar pusau ula thok ka jing yarap ka bomla ban batai jong ukris kala ai hangi ya ki jingkerku ki ba khamba ban ya kitu ki ba ka jing bisni o syaitan kala kini no ini nak we ka sermon ke jong une u pop Leo bakrau pop Leo the Great u Thomas Aquinas wepat u theologian jong kebalang haba batai ya kene ka ju ka jingkli bat ha ke bak kedau sya ka siti Paulus sya ki nong Rom kolong ke pesan kot arpo bat ya ka bayade bat ka liturgi jong ka jing pet ngor pasca ula thok kumne omdon ke bala ban khang ya ka jing long breu bahkan syak kentiu syaka kerdan ke bakam krau wat hadin jong ke pop namar ublei usya ya ke jing sniu ban mi kenang ba enla ban sei naka ya ke jing bha ke bakam krau kumta u Paulus ong haba ke pop kelaroi ka jing ai ka nang roi kambun syuk but haka exalted yakene ke ba larwai ha ka meet pet ngor pasca kala ong kedon kene a ka pop ka basu kepala wanra hangi ya unong pen im diketu ke jing rwai la tho ang tu uba krau kat ne tingila ban pedru chapang kene ha ka Catechism of the Catholic Church ka nomor saus pak khat ar ka bayade bat kane ka ju ka bala thok kumne chapang kane babalei ublei syem la khanglat ya ubreu baningkong ban lepop ti kane ka ju kala don ha kane phila ban pedru sahang tu ya kane ka ju ka bala thok mantan ka bantang sidop ong mantan ha kane ka Catechism of the Catholic Church ka paragraph saus pak khat ar Misyam ya katu. Kabanta kabalai mentangi pai syaka siti Paulus syaki nong Rom. Syaka siti jong Paulus syaki nong Rom kalau nong kepesan dekat keba kat aradu arpuwe hang ni kebangi ui kalong ba Paulus hang ni u yanujor ya kajing yasrim apedeng u Adam bat u Jisu bat ki bam yasrim apedeng u Jisu bat u Adam hang ni kabhab bangin pule kendiat ya kane kenang bangin dup sengutu namar kata kumba dawe breu kapop kalarunga kapertei bat da kapop kajing yam kumta kajing yap ru kalawan hap haki breu barok par namar barok kila lepop kapop kalala don haka pertei shwa ban ai ya ka ain watla ya kapop om semnyau haba om don ka ain penban kajing yap kala sensyar yau Adam hadu Moses wat halor kituru ki bom sem la lepop kumbala pen ken ain u Adam wadam ubala long kadur jong ta uban sawan hari kajing ai kamlong kum kajing le palat ada bun kilayap da kajing le palat jong wei breu kat no lele kajing e ublei bat kajing ai sebun jong ta wei breu uci sukres kila jelei na kapenta ki breu barok
Berkata kajing ais bun kamlong kum kajing trei jong kapop uta uwei briu. Namar hadian kawei kajing le palat kawan karai penrem. Henrei hadian bun kajing le palat ka jing ais bun kawan ra kajing penmanhok. Namar lada na kajing le palat jong uwei briu kajing yap kala sensar na kadau jong u. Kat no lelei kitu kibayok priang kerhai kajing ai bat kajing ai sebun jong kahok kin sensar ha kajing im dauta uwei breu uji sukris te kumba kajing le palat jong uwei breu kalayalam sya kajing pendrem yaki breu baro kakam hok uwei breu kayalam sya kajing map bat kajing im yakita ki breu baro kumta da kajing pom jong uwei breu bun kilaman nong pop kumta ada kejing ko ngo jong wei breu bun kin man riu hok kaan kalawan rung bat kala penjelei ya kapop henre haba jelei kapop hangta kejing kala nang jelei kampalat ba kumba kapop kala sensar kejing yam kejing ru kan sensar da ka hok sya kejing imbom jukut da uji sukuris utrai jongi te hangne tingin saya pej menta syapang kene kejing inujor jong u Paulus apostol hapedeng u Adam bat uji su hangne u Paulus apostol uang syapang uji su ba udai udur uji su ulong kadur jong uta uban sawan u Adam ulong kadur jong uta uban sawan hakata kabenta ba hangni u Paulus apostol u yanujor yau Adam bat u Kris kum kibaya dei ne kibaya srim bat ru kidon kajing bom ya dei ne kajing bom ya srim tingne pej yakane baroar mo ngene pej yakane baroar lang bajong kani ki table hangni but ngan airu hapi yakane ka screen ba pin dup page ba pin kam skutu bat kam suk ban page te hangni ngi i yakane ka screen te u Adam bat Kris ki yasrim hawe pat kaliang i u Adam bat Kris kim yasrim to ngi page yakane ka table manta te kikam jong baro ar kila kata ya kejaj ben riu baro kowe syakui pat kaliang kapop bat kajing yap kiwan nau Adam kahok bat kajing im kiwan nau Kris baro ar u Adam baru jisu kilia kendu ya kajing pensoi jong syaitan syakui pat kaliang u Adam ula rem u Kris pat ula job lang ba jong baroar u Adam bat u Jisu kejaj benriu kayo ya kapateng nata kejing buam ya serim na kejing rem jong u Adam kejaj benriu kayo ya kejing yap kapop tenrai bat kapop kan kapop kabai simet na kejing job jong Kris pat kejaj benriu kayo ya kajing long kun jong blay bat kajing kular jong kajing im bom jukut baroar kilong kisnrang tadi kata baroar kilong kisnrang kata kajing bom yadai ujisu ulong marwei ubalong breu bat ublay yu Adam ulong tang breu hari ujisu bat ulong bat breu bat blay kajing le jong baroar kiwan ra ya karai jong blay usoitan udon hadin kajing le jong Adam Henry kajing isnei jong blay ka don hadin kajing le jong Kris karai halaru Adam kalong kajing bisar hari karai halor ujisu kalong kajing penksan tak kajing esrim baroar kila penon kam ya kamon light luit jongki hakajing bom esrim
u Adam ulahap na kajing it isnei lane na kajing ai dala kamon ujisu ula IT yala kajing im dala kamon kum kajing kenya na kabenta jong baro ki jaj benriu nata kajing yesrim baro ar kilawan se kapertei kum kiba klempop bat kiba don kene kajing yap kilong kiba don ya kajing im bom jukut kim don ya kajing yap bom jukut kidon ya kajing im bom jukut baro haba kilawan syaka pertei kene kajing penken mauru engi ya kawipat ke video keba ngala ai ba haba ublei ula tau ya u Adam la tau ya u Adam ban im klemkut ban long bom jukut tu kum juru jisu bolawan dei kumta nang ta u Adam uladu ya kajing long bom jukut jong u pat kajing yap kalawan hadien baula hap na kajing ai henrei u jisu ulane ubakui bat ubah klempop pat lengba kajing kenya bat kajing mipat jong u ula ple piang ya kalat jong kajing im bom jukut ya ubreu u Adam da kajing le kajong u ula ple ya kajing khang jong kajing yap reu jisu ula ple kajing khang jong kajing im bom jukut di konmen kepara kini gide kajing enujor hapedeng u Adam bat u Jisu bat kumtu ngi poi atat sabakut jong kene ka video bat nganget piyo jing mentoi da keba pi page bat pi ngap ya kene ka video bat aba kalong kumta ya pi ti pila ban ya sam ha ki wei pat ki parlok ki jong pi ai ba kuma pi piyo jing mentoi ki wei ru kin yo jing mentoi lang long bai jong kine ki video na kene ka channel tu try ublei un kurku ya pi iwei pa iwei ki pas ngap ya kene ki video but hoi don ki bom sngutenat don ki pas sngutenat henrei kadei kejing ai keba om syam lashu thau start danga re ki e kebang sim na ki tu ki theologian but kiba hikai ya kejing pule bejing duriap ya ka Bible pat ku me kene ka wei ngalasim na ka wei ka tolong ka pakerteng agape Bible study pat kamde kejing thau ke jonga kede ke ba ngasim na kata ke ba kide ki nong hikai ya ka Bible e komen ko para to blei un kurku ya kejing yai lenti jong pi ya kejing wat binia ya kejing mut jong kejing tho bakoi ku blei sibun ya ka por jong pi